Ka Seng Kur Kharsahnoh Central Body ha ka 9 tarik jong u Nailur 2022 ka la pynlong ïa ka jingïalang sngewlem hapoh shnong Ummulong ban pynpaw ka jingsngewlem halor ka jingshah pynïap jong u Fullmoon Kharsahnoh ha kine ki sngi kiba la dep ha ki katto katne ki ri runar. Kane ka jingïalang ka la rai ruh ban phah da ka jingthoh sha ki bor sorkar naduh u DC, u SP bad kumjuh ruh sha ka sorkar ban buh ha khmat ïa ki jingdawa ban pynbiang ïa ki bor jingïada na bynta ki driver kiba ñiah kali ha Shillong bad Jowai bad kumjuh ruh ban ai ka jingbishar kaba hok na ka bynta une u kur jong ki. Ha kane ka jingïalang la pynlong ruh ka jingsngap jar kaba 2 minit kum ka dak ka jingsngewlem ïa une u para kur bad kumjuh ruh ka jingkren na ki rangbah kur. Nga kwah ban ong hangne ba sa kaei pat ngin kren. Haba kheiñ ha kawei ka liang, haba ngi la duh ïa kat kata ka mynsiem, da ei pat ngin lah ban ïapeiñ ne ban siew kylliang. Haba nga ïeng ha kane ka por kum u Khristan, kum khun Khristan, nga kynmaw, haba nga shong hangne mynta, nga kynmaw ïa ka ktien kaba u Jisu u ong kumne: Ko Pa, to map ïa ki namar kim tip ïa kaei kaba ma ki ki la leh. Na ka liang jong ka kur Kharsahnoh, ka dei ka kur tip briew tip Blei. Kum ka kur Kharsahnoh hi, nga trai, nga kwah ban ong sha ka pyrthei ba ngi dei ka kur kaba tip briew tip Blei. Ngi don ïa kata ka jingngeit, ngi don ïa kata ka jingshaniah ba la u Trai Jisu ba long u nongpynim, hashwa ba un dkut mynsiem, u la map noh ïa uwei u nongtuh ba la pan map ban kylla bamut. Ngi ngeit ruh ha kane ka por, na ka liang jong ngi kum ka kur, ha ka jinglong doh, ha ka jinglong jong ngi kum ki briew, ngin ym lah ban leh ei ei. Hynrei kaei ka khubor kaba ngi kwah ban ai sha ka pyrthei hi baroh kawei, ba nangne shakhmat ngi donkam kum ka Ri Khasi Jaiñtia, kum ki jaitbynriew na ka Ri Khasi Jaiñtia, ym tang ka kur Kharsahnoh, ba ngin ïeng tylli, ba ngin buh ïa ka jingduwai ka jingkyrpad ïa U Blei Trai Kynrad na jrong na tbian, ba un weng ïa ki jingeh, ba un weng ïa kane ka jingdum kaba don ha ka imlang ka sahlang. Namar kum kine ki jingeh ngim ju bna ha ki por kiba la leit. Ka por ka ïaid stet haduh katta katta. Ka jingstad ka la nang kiew. Ka jingïoh ka kot ka la nang kiew. Bad kaba sngewsih ka long ba ka burom ka akor ka la hiar dor sha kjat. Ki scientist ha ka pyrthei, ka jingstad ka jong ki ha kaba haduh katta katta, ki la lah ban shna ïa u briew ba la long thik kum ka dur jong ngi. Hynrei kim lah ban buh ïa ka mynsiem. Nga ngeit skhem ha kane ka por, kine ki paradoh ki parasnam jong ngi kiba la shim ïa ka jingim jong u Fullmoon Kharsahnoh, ki dei hi ki briew kiba U Blei u la pyrsad ïa ka mynsiem ka jong ki. Te kumta, na ka liang jong ngi kum ka kur Kharsahnoh, ngi kwah ban ong ha kane ka por ïa kine ki briew ba kin phai sha U Blei, ba kin pan map na ka bynta kaei kaba ma ki ki la leh. Na ka liang ka kur Kharsahnoh, ngim kwah ban siew kylliang ïa phi kaba sniew ïa kaba sniew. Hynrei ai ba U Blei Trai Kynrad na jrong na tbian un sa bishar ïa phi ïa kaei ka kam kaba phi la leh. Lehse kumba ka long kata, ki paw tang khyndiat ki kam kiba ma phi phi la leh. Hynrei ha lyndet ïoh dang don shuh bun kiei kiei. Kharsahnoh. Ha kaba pynbud ïa ka jingkren jong ki para kur ha kane ka jingïalang, da kaba sngewrit ngi pynsngew sha phi ïa kine ki jingkyrpad harum. Kaba nyngkong, ba kum ka Seng Kur Kharsahnoh ngi phah bad pynpaw ïa ka jingsngew pyrshah kaba jur ha khmat jong phi ki bor synshar jong ka West Jaintia Hills District bad ruh ha khmat ki nongsynshar jong ka sorkar jylla ïa kane ka jingrah bor bad jingpynïap ïa u dkhot jong ka kur Kharsahnoh, u Fullmoon Kharsahnoh. Kaba ar, ba kum ka Seng Kur Kharsahnoh ngi da kyrpad rit ban ai ka jingbishar kaba hok na ka bynta ka ïing ka sem jong u Late Fullmoon Kharsahnoh lyngba ka jingtreikam jong ki bor synshar jong ka West Jaintia Hills District bad ka ïing kashari ba don burom, ha kaba pyndep ïa ka jingtohkit bad ai jingpynshitom katkum ki bor ka aiñ ïa kiba dei hok halor kane ka jingjia kaba la jia ïa u kur u jait jong ngi. Ba ka Seng Kur Kharsahnoh ka kyrpad ruh ïa ki bor pulit ka Meghalaya Police Department jong ka sorkar jylla ba kan thaw ïa ki lad jingïada na ka bynta ki nongñiah kali kamai Jowai Shillong bad kiwei kiwei ruh, ba kiba kum kine ki jingjia pyntriem kin ym ïoh suhthied, khnang ba ka leit ka wan jong ki briew kiba beh sha la ki kam ki jam ha ki sngi kiba nang wan bad ha ki por baroh kan long barabor kaba shngaiñ bad kaba lait na ki jingma. Ngi da kyrmen skhem bad ngi da kyrpad eh ruh ba ki bor synshar ka district kin leh kham kloi ïa kiei kiei kiba donkam bad ba ka sorkar ruh kan ïa kyrshan lem ban pynïoh ïa ka jingbishar bahok na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong u Late Phulmun Kharsahnoh. Ngi da ngeit skhem ba ka jingleit noh khlem dei por jong u para kur ba ïeit jong ngi kan ym long kaba khlem dor. Hynrei ka jingtrei shitom bahok jong ki bor ka aiñ ngi ngeit kan pynïoh ïa ka jingsaja kaba biang dor ïa ki briew kiba leh ïa kane ka kam bymman. Bad ngi kyrmen ruh ba da ka jingtrei shitom jong ki pulit yn lah ban wanrah pat ïa ka suk ka saiñ bad ïa ka jingshong shngaiñ ïa ki nongñiah kali bad ïa ki nongleit nongwan ha kane ka thaiñ, ha ka ri bad ha ka jylla hi baroh kawei. Khublei, uba burom eh ïa phi, General Secretary Seng Kur Kharsahnoh, Central Body.